Tang nakadaw baka longkami ka file ka RTI jang ka scheme shis pasngi hadu baka shnong lama ka lakan touch no ya ka longkami ka baka teng ka kongtrina suchen ka ba nakashnong lama ka bahab hapo ka East Jang Hill District. Menta kasi ka arpoi terek risau ajar arpoi kala klan chiki nong thok kubuar baka apla ka bayade baka kam shnong kam tau. Te kumta nakalyang jo ka ne ka longkami kala ai po shite yaw yu rang ba shnong ba uday ban pinshai halor ka ne. Karteng jonga Katrina Suchen kabana kasnong lama na is Jaintia Hill ki hapo pras club kumne na kadaw banangkong ya kani ka chithi ma ngalawan chong chua man sedang ang ni ya kani ka chithi ba kasnong lama kata chnong nga ngali bu ha audisi ya kani ka chithi banangkong ngawan pen I namar lawan chong yum khasan trik banangkong man pensiu banga cha tai chnong tang nakadaw banga pan RTI hadu menta ngampat yo kata kajing yesuk hapo kasnong kataw namar ki kendon an ki khum ite nga hapo kasnong tang ba sakmat ka an pat kilen maki klem le dengan pen EUP kani ka kot banga bu cha audisi menongkong kani artri benai khat ar hajar arfeu nang ta adin nang ta ngawan chong press club kharsan tarik benai benongkong arajar arkowe nang ta ngayai anda nang ta ngayo I bakani khandai tarik benai benongkong arajar arkowe ba orang ba chnong ulawan ha audisi kani ka sithi ngayo I hapo YouTube hapo mobile baka SYC ka ong ya keren ba audisi uong ba orang ba snong ula khot audisi hapo office hendrai uong bangi klem le ka kani ka sithi nga to sha audisi namar ba kani ka SYC kaya keren ba audisi to audisi uong bangi ledap khot ya orang ba snong uong bangi klem le tanang ta ngasnga ngayat pat sha kani ka we ang ta nga to ka sithi sha audisi haba ulen kumto hapo office jong phi kum audisi balai hasnong kite ki khuminga ta ai karai nga lani ai ka jingtho nga ka sakhi sabut ka biang kani nga ai cha audisi ka jingtho nangta audisi u ai changa kani ka jingtho nadu bangayo kani ka jingtho nakti jong audisi ki sha nga bangan chong kali ha bangali thit jingthit apo snong ro ki sha nga nangta tengah sengap jar kan riu terik benai ba arajar arkowe nang ta ki pelong dorbar hapo snong arku arterik benai balai arajar arkowe kani ka sithi nga tho nga ai kawe kopi sha po office dorbar snong lama bang ai hakti usketri jong ka snong hapo dorbar rangkat bat ki pajda ki babun ki bayashong bat orang ba snong bat usketri snong bat ki khot ki don lang hakan kumni hakame nga ai kani ka sithi nga tho kani ka sithi kumni angan pule khandia ka jing penchai hakmat ka dor bar snong lama kat kum ka te ka phang bala ka deu haning nga ban nga wan hapo ka dor bar snong nga kwa ban kren hapo ka dor bar ban pensiu thu yak ka bapi larai nga hakalai pheu tari ubnai bakhat we ar hajar afeu hapo ka dor bar snong namar hakato ka por bapira nga ngamdon nga kwa ban sngiu thu ka ka bangalale hapo ka snong ka thau kumta nga karpat ya phi ba phin sngiu ba ban ailat ya nga bangan kren hapo ka dorbar khnang ban sngiu thu kuble shibun ka ba pentip shphi kong Trina Suchen kani nga ai hapo dorbar bangan yo kren hakpa ka ba handrei urang ba snong umi habar bat ube pemban nga uong khile mentang ibun kam anda la jandeu ngin sakhot ipi hadu bawai ka dorbar kim khot inga tengah snyo longo namar nga kwa ban ya keren ka bangale haba kita chnong inga ngamdon nada ki kwa ban touch nong inga khot lang se markmat ka ka hukum chnong ka badon hapo chnong bakirai banga klem le hang ta nga rogan snyo thu na ka basai knang banga ngan yo tip ka jing le jo nga po chnong markmat ki hap ai ka rai nga ban ya keren Henry kim kwa yang nga ban keren markman anda ngala bu kun cha school ki pelong dorbar kita chnong pembanenya nadin ngaklem sio
nang ta kani ban nadin jonga ngam klem singyo anda nga po hasnong email bat ipara jonga iya thu inga anda men step nga yo singyo baki pertas no ambit chu ban le thit jing thit adukan jonga ambit chu ban yarung yemi ban nga na kata kadang nga mut ban record dak mobile ndrei ki phet no uta unong pertas no uklem pertasu nang ta ngali chorang ba ka RTI ka di file halor ka RTI banga file nalor ka skim cheese pass ni skim cheese pass ni NRNG ma uya kata nga file nadu arajar khat kandai tama anda uta orang ba snong usngap uklem le nga pan iyaki ngali pentip chapo office nang ta anda ngayai kelenti ban le chapo office kita snong yang hilap iyo nakta RTI pa na kata ka RTI ngalap babun ki skim ki sateng bat ka bainang sngi ki bru ki sa pending anda ngabat RTI taka ki penrung ya kama bainang sngi jong ki bru bat ka banang saru kadang don anta anda dep kene la lockdown ngai kene ka sithi hapo dor ban la lockdown anda lockdown ngim yo shu ban ya keren mo ngai ngap jar anda nang ta ka pli ka lockdown malu mala ban pli ki yo ki hat ban pli mo nang ta ngalik mi chu rang basno tengah orang basno kador baru pi ong inga khilik andal nep ngin sakot peling phim khot inga bangan keren hakmat pajba ke bangan de bakalai pi nang ta u ong taman ta don covid te ngim yo shu ban ya keren te pan jing bit na urung disi la da u ai tangin pelong bet tengah lek bu pani namar bangan de keren bat u rang basno namar ha orang basno ngaklem thokot namar bangi dang nong nong pendong ada ngak thokot ru umresip kamantoy ayu namar yo bo uong nyaklem yo jing tho tab ha bangan lej mat daka ketin bangan keren daka ni nga tho cha audisi nang ta audisi na ka ni ka jing tho audisi upha uong badang don covid ha pelong komiti ya khot lang taki khot ya nga bat ulok jonga ngi ya lej bat ki khot komiti ki bedon hang ta po komiti uta orang ba sno uong kumne ngi klem le ap uang pemban nga lada biang pi saki sebut jong pi ai sak kes na ong wo me hang ni khai me nga hang ni nga he hang ni nga san nga klem kwa ai kata nga kwa ban tip ya katan rai ka bangan le po ko snong kenang bangan do ban pan ma pi kumurang ba snong tang na kadaw bangapan ya kini ke RTI namar ki RTI bangapan shwa bang dep bangalebu ya ki kot kisla ka RTI uneus kitri ha komiti nga kren kita unius ke televisi uwan hakamit jonga kamit bamja uwan bantong pisanya kebasan peu hajar ngam tre ngakwa ban tip ke bakane ka skim ke badon hasnong jongi ka sa pending kumne ngam tre simi te pisah nang tangai thu hapo komiti ngaong ai ka dorbar ngin ya kren hakmat upadba ke bangalap ki RTI ke bakasa pending ya ka skim chispa asni hapo hasnong jongi namar kan dia kachis pas ngi ki ying ki don prapeu sau prapeu san ying hachnong gas job kat pat ki don chis pa nriu peu sau tali ya kani nga kren hapo komiti ngong ai lat ingi bangin ya kren shwa hapo kador ba nang ta orang ba shnong ong tongin nang ni muslim shu la ai dorbar rengkat bat kador bar badon kam hapo shnong po thau ngi ya kren lang bat kani hadu mentah ngim yo kata kador ba nang ta nya ap siap tengah lek ya keren bat orang bat snoru ngam lam nya phone ru receive tengah ngaklem ban se nya lek mi chau disi nya lek ong dak ketin on sehem hi ong ban pelong dorbar adu mentang mi dorbar to kum no pin le nya keren dak ketin nga klem to khot chu nga lamar banga bun pelat pikot lakum ba tho si thi te kum ba tho si thi samla la da pio iki jing tho banga tho chapo disi nang tau disi u ai kene kot nya u ong ki ki kendon ki ba pi ki pengat ya pi ya thu ya ngai thu nga ong ki kendon bala khang persa ya ki nong song snong ba kim bit ba kim dei ban ye le ya ban shu mat ka ying jong nga bat ban thit jing thit adu kan jong nga ka ba ar bala khang ya nga bat ya ki bru ban ya kendu le ni ban ya shem na mario bangan ya thu ya ki ya kata ka RTI bangalap ya kata khasis pa asngi kin sngiu thu nang ta ka balai baka shnong ko kan om ba kli ya ka ying ka sem ka jonga akayap ni ka ip
Nakata kadao nga ay kini kisaki sebut ya audisi namar don kisaki sebut ki bahasnong ki ay nga kum kata ka adong kasnong ka ay pi tangba lada poi ki bru sarkar ada poi ki bru na po office ombit banyetu ombit nyimle tang hapo ke kendon ngile kat kum jingye jongi kum pinong songsno nangta anda yo kani ka siti disi ulapha arho pratri September 8,000 arhuwe syanga kawe kani kopi syanga bat kawe sya uhat snong adu menta 4 pelong dorbar menne shwa bangan chong press club hang ne telefon sya u rang ba snong jongi ban sngu thu ulen uong klem le da orang ba snong u klem le belai un haba uyo ya kani ka siti belai un pelong dorbar wud Penang baki pat ba nang snong kin yo sngiu ke e bangale hapo ko snong ka thau dan ne ke e bangaman ngalong ka bru sngiu kum baki la tho ak bor baladep ngam yo I tang ka jing yo sngiu mga sngiu don ki bay thu dale me ki tho kan tho e nga dei ka bru ko bom don jing ye dei ba ka snong da haba ki yo kum kana ka siti nakti jang audisi balai kin ra hapo ka dor bar penang ba upat ba nang snong ru untip ke e banga mangale ke babhane ke basniu hendrai uklem ai ke dorbar usngap no ja menta hapo snong kasa umdum kimtip ya ke basai kintip ya ke badum hendrai ha komiti ki oinya yesu tengah ngam tere nga ha dorbar pikot kenthai chenrang man lek dorbar man pelum ban taj snong inga bat ban yesu pat ai da ke dorbar khnang pau pat ba unrai nga ke e bangale bakla ngarungan singiu thu ban pan mam nak mak upan ba ke bangan le bakala uni orang ba snong hadu menta ai kani ka dorbar ngas ngiu lengo menta ngan khot ya orang ba snong hang ne wanra bat kani ka sakhi sebut hapo press club ngan ab ye u city yo namar ba un ban mi hapo press club ban penchai pa ba om dei ban tho ha kot khubor sop sop dei ban man mi kum ne kum banga mi khnang ba pigi pe ba nong snong kin yo I ya ka dur jong u rangkat ba ka kot ka sakhi sebut ke badon akti jong u ba ayu disi belai us ngap jar klem ai dor bar haduk mentah yakwa ya kata ban syai khnang ba ki pe ba ki ba pe ha ka mobile ba kin yo I ya u orang ba snong ba u yo ka siti ba u disi u ai u haduk mentah u klem ai ka ni ka dor bar ada u klem le yang nga hapo snong po thau belai un ai dor bar uhap ai ka dorbar namar ba uang u klem le kani ka siti ba ai audisi ka long bi ai maru klem le ta ar u nga dawa yo u nga karpat yo orang ba snong bo un wan mi hapo press club rangkat bat kem kani ka siti ba ai audisi asimpor hapo siti yo ban ab ya orang ba snong lada umman pensai ngam ban si kum kalong kemi ngan lek pentip syakam khalia authority ngan lek sakmat jong ka ai bandawa ya ki jingle bi an jong ki nga po sno kim ka babun ka ba nyola ka ba san lak tam ka bun ha don ki kot kisla bun kiskim nyola ka skim akan madi don kiskim batung tenrai kwai don kiskim batung so nyam tra don kiskim basu thung so strun don pat kiskim ba snapan kana kum kita ki badon ha belum kan no ka poi bisa baru la poi la kan nolak ngam tip su ngan kan mau na mar apa san pulak sken ne kum gaja ta kum ta chi nhiều phra chi pheulak ka baja di pulak nhiều lak tam tharai dan pikot na mar nga klem kwa su ban pen mi ya kan ni nga so baga jingwan pen bam pisai fi ka mut kila su thu kila le oh kila le bakala na mar u thong nya ada pakwa ada ka skim ru na kloy ban wan ai ada pakwa ada ka pisar ngan ai uang kile wengi ka te ka arti ai ngam tre ngan pej ka jing sisa balai kum ne ka sa kan ram kat kiskim ki bangayo ha ko snong pisa kan rum kani arti ai fi file ha e bat fi juba no ka arti ai nga file ha po video ha po blog clear ngayo ru ha po blog ha po no fi apa ngayo na du usnam arhajar khat khandai entah na du usnam arhajar khandai tang namar banga klem kren nga le kum bakren sop sop kum tu po snong nga klem pen I cho po office andre anda nga pen I anda nga kren po snong kim snga
Nah hang ta kim singap tengah lek bu cepo office. Anda lek bu cepo office. Taki kini na po office kin takit ki pak tokit ya kan ka skim nang ta ikan touch nong ina. Adu mentah jadi touch nong. Oh hadu mentah. Hadu mentah ki nang touch nong ina. Ta ya kan ni ka wei pan ngan panamo. Ya kan ni ka wei ngalabu ha audisi. Hat pra tari mentah benai. Ngabu ha audisi kan ni ka jingtho. Namar ba u long meeting ngam yo e kendo shu ngabu tang ka jingtho. Kan ni ka jingtho ngan karpat ya audisi. Bu unle mengan ab ya u bu unle kumno unle halor kan ni ba upha pelong dorbar snong kimtre. Ba upha penpena po snong kimtre unle fat kumno ya kan ni namar ba kimtre. Tengah karpat ya audisi ya kan ni ka kot bangabu unle bah ya kan ni kajing le bi anjong orang ba snong hapo snong namar ki paj ba changi kidang long nong kendong kimpat siu thu siu thau ya kan ni ngak ba ban pensai hapo press club kanang ba ki paj ba nong song snong kin tip yangi hapo snong namar hakot khubor ni tho sop bomdon bayo i namar changi nang nong kendong bomdon kak khubor gi pej tang hapo mobile nang tang ban dak ba